Klem salia la kadai bansha ya kajing kriat akatlang kababaro kiri khop haki jaka saat Henry ki Nongdih Droks kabangi khot yaki de ki nongpang Kim Shong Thaj ban lej ban liet yaki jingkhang bat ban yale kumno ban prong tu tang na kabenta bikin yo pisa ban thiet yu jingdi ban buat uba kamet jongki kakerni hadien bakalami ka khubor jonggai jingsha prong tu ka Ïingmane jongga balang Unitarian kabahamadan laban ka aru pratrik unai weng arjar psau ka bagi bobon ki jingdon jing em kila sha tu haga step jong ka aru nai trik nai weng arjar psau la yo banlum khubor baki nong tu kila lit ban persang tu saha ka Ïingmane jong ka 7 day Adventist kabadan halaim khra kat kum ka telong khubor ka bla yo lum bahaga bai dei bakani ka jingja na kaliang ka balang 7 day kila depan ujor ka ejahar halaim khra police station habayo banlum jingtep kat kum ka ejahar ka bla don halaim khra police station la thu bakani ke jingja jong jingwan kinong tu kalong ha kapor live gym step ha kabala don arngut kinong tu ki bedairu ki samla ki bla kirni ke Nongdih Droks barlaong bakini ki arngut ki layo bandrung shapo ke Ïingmane da kabaliet ye ke jingkhang ka banas kalyang kamon ka bakila penon kam do lingkarit Hendrei ha ke jingdon wei urangba uba ap bat khmi ye kini ke Ïingmane ka jingthmu kini kinong tu kala pulom no badru ban pelong ban yo bat yo wei kat bau wei pat ula light pad na ketika jaka yo ba yo bat la yo jingtep baki pulet kila da ban shimti no bat ka telong kubor ko ong baki dei ki ju ki bre bladon kiti ban leit prong tu ki be ki Ïingmane ki ba kentup ya ka Cathedral na ke jing yo pedang ye ka dur jong uni uba syabat lalaru ban ong bau ni ubadon keti kini ke kam udai usamla ubom don la yeng la sem patru bala kirni ba ha ke Nongdih Droks ha kabai dei ba kini ke jingja na kaliang balang 7 day kila ong baki e ya kini ke kam ha ka bor jong ka an bakan le ya ka badon kam Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya